try sesit pat ngai kle phi baro ha kerteng ke padam bor tam ke jong jisu te keni ke video kan ai ke jubab iki babon bha ki bakli bat kan lor ka jing hikai ya phi ki badon ki bakli ya keni ke jing kli le se phim sngon nang ban ai ke jubab te keni ke video kan ai jubab ya phi te la don iwe I empat rang ba hi re dang samla hi tharai hapo lai post nem to ilawan malaysia bat ngai te ba itai ba I khna rang ba samla mo nen ong no samla hi mat jonga tadang I khna hi namar ngala sau pho lai snem tang ba ngasngo kumbala his pa snem te ngala sngo rang ba bhai la de namar ba ngitre ka kam kum ka kme te ngasngo bagi dang de tang kum ki khon ki jonga hi ki ba hapo lai post nem te ilawan malaysia bat nga bat andai lawan malaysia chane ke jaka I oi nga kong ngam pat long khristan re bat ngala wat chibon pha ke jing rap bangan yo ikini ke jing shai lang bagi facebook lang bagi whatsapp lang ba ka jing kendu bat ki parlok ki parajor akwa bangan tip ikini ke wei ba hatu don jing pher ayu ha pdeng u khristan bat u bom pat long khristan te ke jubab junga ka long ka beleng kon ka ba ngala jubab I namar ba ong bangala kali shipun ba hanrai ngam yo ke jing hon hanrai kani ke jubab pat kala pen hon ya I bakata ka jubab kalong bangala ong la da pia shem ki khristan ki ba shisha pen shem bakadon ke jing pher bat ubalong khristan bat ubomlong khristan hanrai la da pia kendo ye ki priu ki ba shulong khristan ki bam de pat ki khristan ki ba shisha pen shem ba kamdan hi ra ke jing pher bat teng teng pin yo I ba phi kham ha pan ban ma phi ban ye ki namar ma ki le kila long khristan kila tip ya ka an ka kanun hanrai ke jing long pat dang kham ha ki tu ki bam pat long khristan te kini pat ki bala long khristan nadu kamen sim nadu ka do not ka don ke jing pher ka ba kraw ba ha namar ki bam pat long khristan te lada pishun ngarungan shun te hanrai kini ki khristan ki ba shisha pat nai thoi phi lada pishun ru kinom shun hanrai kin e kini khristan ba shu khat pat kin ong ban e ki nong shun ka de ka subject ka ba e hatuk kata kata hanrai ki khristan ki ba shisha pat ka de ka subject khasi te ki khristan ki ba shisha kim ju keu shajing thia lemda kila aingu yo blai lemda kila tupai hatu panta hon ki khristan ki ba shisha ki duai shi pon na man ta ki wei ki khristan ba shu khat ki duai shi bon na ka ban ta yala de ki khristan ki ba shisha kim ju thok ki don ki jing thok ki ba ki thok na man ta ka jing bha hanrai om dai ka jing shukor namar ka don ka jing shukor hapdeng ka don ka jing pher hapdeng ka jing thok ba ka jing shukor ka ba thok na man ta ka jing bha ka mot ka bom don jing ta yenu ka to ublei usngau tho ka don da upot usam kumba u jisu jongi phikan mau ni em u ang banganam let re spo jerusalem tang ba ulet pat te ka mot don ki jing thok ki balong jing kur khu ka bam nam dan jing ta yenu ru hanrai ka jing shukor pat ka de ka jing shukor phis ngau tho ha ba ong shukor na example mata ong shukor ka mot ki don ki ni ki brio ki ba penduai brio ko mangi kum ne kan ti kwa pisa kan ti kwa pisa ki ong o uble upan pau ha nga phi ha ban ai pisa nga te ki tu ki brio pat na mal ki shep ting te ani yo dom uble la ong ka brio jom ble ki ai ngai ka tang langat te ki don ki brio ki ong ta ki bong o uble ong phi ha pan thit mobile phi ha pan thit bot yanga phi ha ya lam bam jai nga ha ka te ka dukan te ngi ru ha ka ta jing shep ting yo le du chok ni shu ko ngu te ka tu ka de jing shu kor kan ka ba kum ta kan aku tu ko por le ka jing dok tang ka pisar don rai shu di man phathe di ke te kala long em ka jing shu kor ngi te kani ka ba thok pat na ka jing bha ka mot kam le kan kum ba ngalai thu khana teng si sen ba kidon kita ki ba ya ki dom ki dik shipper lok ta ma ki dom ti wei ri wani thu ya nga o pa kam ta ti wei ru han renga la thok kum nok ta ba ya nga pa itu ya ro bhai phi
Yang ni ku mapite nama kata kawai ke ke berius pa kaju ai ki kata kawai ke ke beduk kaju ya rap da kamet te ngap ngathok bat hadin tang kum to hi kila ya it no bat hadu mentai kim te pru ya kata ka jing thok ka banga ngala thok te don ki jing thok ki ba kam dei ke balong persya ka mon ka jong ublei henry la katarung ni ban kiar ki jing thok lada kata ka jing thok kam long ka jing kurkhun em kam jude ni bangin thok te ki reu perthai te ki thok bet ken ki thok ben nama nga la lam kini ki bom de ki kristan ki bashisha ki thok ki kristan bashisha kim ju thok ki kristan ki bashisha kim ju to ki kristan ki bom shisha ki to kum to ye le chat sha office kum to ki la yo la ka bai nong hi te han re te yo ma kana na ka bai nong kum to le de da thiet da ki thiet no kot kum to ki thep no sha pla la jong te di jing di kum to la da ki try ki la shania palat bat kim dan por de ki ai ki bon ba ki to no sha pla la jong te ki try ki do nong no kan ka bai nong jong ki do no te ki kristan ki ba shisha pat kim not ke male kum ta la don de kat no ru ki ai pe ngang la don teng ki nong ya rap jonga ki ba pha nya la le jing le nya la mang ka pisa ka de ban mi ka tu dang le chi yang shibet ka mi tam to blon kor khu gitu ki nong tre ki jonga ki bala le ha shiboni nya pe ki nong tre ki jonga hang ni ru ki bom ju to pisa re trat hi ki nam to re ante namar kata ki kristan ki bashisha ki nam thok ki nam shukor ki kristan ki bashisha ka jinga teblem ka im be hapo ki kristan ki bashisha la ki le bakla ki kloy ban map ki kristan kai da le bakla ru kim tre reken dei re ban ong ki kristan bashisha ki gitu pasmat e jinseng ki pasmat ban puri bible ki pasmat ban duai ngam ong tai kita ki baduai han repet yu uso man sim dan em kristan bashisha de ban don yu uso man sim la da don yu uso man sim te kamot ka don ken ke jingiapher la da phia kendo bat ki kristan ki bashisha hang ta ken phla ban jingiapher oh kini ki long kum ni kumanda ki la penjot di keter ka jong phi de kristan bashisha phe nam pha siu da de pat ki kristan kai ki pha siu te ki kristan kai ki pendwai brio ki le ki kamba shibon ba ki ba me bai nong jong ki batuk ki bajinjar ki kristan ki bashisha ki mju ba ka pisa jong no ru ki kristan ki bashisha ki hun tang bat ka lok la jong tang bat ulok la jong ki kristan kai tang bala thaba shini shatai kamot yat be shini stai le ji seng den ki brik kumno ki tu ki smart le ji seng kumno ki dang klim kumno ki dang le kumta kumno ki dang le kumta ki kendo samla hapo ing mani ta para bala ya don lok te kita ki di kristan ki bom shisha te kamot balada pia kendo hi ki kristan ki bashisha ka don ke jingiapher pat pin yu iru ka buram ka jong ublei bat ki kristan ki bashisha ki la ban pin khasan ran shipon ba te henda ki kristan kai ke jingim kristan jogi ka shukut bai kum to hi na martang yela der khlam pat penlong san ran te kum no te penlong san ran ki wai te na mar bangani thoi phi ki kristan ki bashisha ki don ka ta jinge chong kurim ba kan jaman sem kum ba ka bible ka ong ba ujisu ude nong let kurim bat ka mensim kan thai bat chinrang ka de ka ta nong let kurim ti onda ngi la de ka ta nong let kurim ka bakan jaman sim kan wa nam perkhat ni wa ju kren bakla ka bakan jaman sim ka mu ka jinga de ka jongi bat uble ka la long kum shi kurim la de ka nong let kurim umde ra ha ka do ha ka mensim ka jinga de mensim kum to ti hisin ba la shong kurim te kini ki ba kha ba pun umde ki balengki te kemut ki kha ke ki khot ki kha sambai ni em te onda pila long kristan pihak ban long kata kanong let kurim ka men sim kan thai bat chinrang ka di kanong let kurim te kemut kha khon em te kemut tang kita ki bala de kanong let kurim ken te namar omde re baro ki kristan ki la long kinong let kurim tang kita ki bale ka mon ka jong blai te kemut la kha ken ye ki khon kristan la kha snran te kemut ki de tang kita ki balong kata kanong let kurim te kemut ki kristan ki bashisha ki di ban long ke debet bagi la long kata kanong let kurim bala kha biang kita ki kristan na ka jim ka jong ki kumba bon ba mla shu ban nyaw ki ba leng ba jonga shi bon ba ki ba la long kristan bat umde tang balong kristan ki la long kristan ba shisha bat kalong syak eke ba sngot na haba ngayo i ba ki la ya san ki la he ki la ya rang ba ki la ya start oh teng teng sha ngap tu ha ka por ba ki ya lap e ki brio ngayo i ba ngade manga hi teng teng hapa ngapet i ko hajrong im palong kristan i long kristan hadin bangwan sa mga hang ni sisnem tenga ju hikai i em ba teng teng ju ngap tu ha ka por ka ba i hikai ki brio em ngai i ba la zerok kopi damanga hi dengan dap da ke jingkemen ke bakrau tengah iya
i dawan ngai i pensyai tengai i jong imun ngai i jong badu ngai i ani pun ha kita ki mesim ki bakordor ki ba ngayu i dalah ka jong ka khmat ya phisa ki badan ne po YouTube de phia sa sha jingai ngam yu i phia tre kumno phia shakri kumno hanre ya ki banga la yu i da ka khmat la jong kat no ko mesim jonga ka shat kemen ha bang yu i ba kita ki banga ai ya ting ka jong blai philai long san ran te ngadap da ka jing kemen ka ba kraw hadu kata kata namar ka bible ka ong la da don tang i we ru ne em bakla na ka jing im jon jon la map si bon ki pop belin te ngai u blai la map ki pop ki jong baro ki banga la le ha ki por ki bala le no ki banga empat tip re ya utrai te namar ka ta ni le shitom bangin ya penlong san ran ya kita ki bangi ya lam te blai ru nyo ban kur khu ya ngilang baro te ai ki bri pakin pet yang kin itu ba o ngilang ki khristan bakan don te kata ka jingiapher han re la da ong o khristan bo khristan don jingiapher kata ngila penjak burom yo blek pa ju ba ha beneng han re da ka don ka jingiapher am te sngotenat ken ble jungi ru yo burom bat hisim ble uyo burom nangin am ble pendon burom kelai ngi han rengi pat nyim te gen mangin sngo sorong ni de ban sngo komente how try to ble ka jing su nyo ban kur khu pilang baro ya roi try